Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ha kaba ïadei bad kane ka jingshah kem jong uwei na ki nongkit niam, nongïalam niam, u Priest Swami, nga kwah ban pyntip ïa phi ba u Chief Minister ba don burom jong ngi u la ïakren personally bad u Union Home Minister bad kumjuh ruh bad u Union Home Secretary jong ka sorkar India. So these are the points which I just wanted to share with you for the information of the citizens of the state.